Ka Jaintia Students Union JSU Jowai Circle ka la kyntu ïa ka sorkar jylla ba kan shim mardor ïa ka sienjam ban pynkhie im biang ïa ka amphitheatre ha Salini Colony Mihmyntdu, da kaba pynpaw ba ka jingbym pyndonkam naduh ba la plie ïa ka ha u 2017 kum ka jingpynsyrwa ka ïa ka pisa paidbah bad ka jingbuh jingma ïa ki samla ka thaiñ. Ha ka dorkhas sha u Myntri ka tnat Arts and Culture u Bah Sanbor Shullai, ka seng ka la ong ba ki jingleit jurip ba khah khah da ki dkhot jong ka JSU naduh kine ki snem kiba la dep ka pyni ba kane ka jingtei ka la shu shah ïeh noh ha ka jaka ban treikam kum ka jaka pyni kolshor na ka bynta ki nongshong shnong ka sor Jowai. Ka seng ka la ong ruh kumba ka long mynta, kane ka jaka ka la kylla long pynban ka jaka ïadih kiad drok bad kaba la wanrah ka jingsngewkhia halor ka jingshngaiñ jong ki paidbah bad halor ka jingkitkhlieh. Ka la kdew ruh ba ha ka jingwan jngoh ba dang shen jong u Myntri ïa kane ka jaka ha ryngkat ki nongïalam ka JSU bad u Rangbah Shnong ka Mihmyntdu, la shem ba kane ka jingtei ka la jot rathai. Ka JSU ka la ong ba ka jinglong jingman ka pyni ïa ka jingbym sumar bha ïa ki jingtei kiba ïadei bad ka kolshor bad ka la pynduh lad ïa ki samla pule bad ki nongshong shnong ïa ka jaka kaba thmu ban kyntiew halor ki program kiba ïadei bad ka kolshor, ka riti dustur bad ka bha ka miat jong ka imlang sahlang. Da kaba khot halor ka jingkitkhlieh, ka seng ka kyrpad ïa ki ophisar kiba dei ban shim ïa ka jingkitkhlieh ba kin pynshai balei ba ïa kane ka jaka la shu ïeh noh mynta la jan kot 10 snem kynthih. Ka seng ka pynbor ruh ban pynbha noh mardor ïa kane ka jaka khnang ba yn lah ban pyndonkam na ka bynta ki program kiba ïadei bad ka kolshor, ki samla pule bad kiba ïadei bad ki jingmyntoi jong ki paidbah.